Kuhamen ko para bait hautra Jesus Christ. Menta kasngi kadai kasngi buram jong kajing penbena jong utrai. Ublay ulah pa yau angel Gabriel. Banra kubor Maria Tesuti. Bahkan sa pun kun, bahkan sa kaya ukun. Barun solong ubah kraw, bat sa en sa khod u Jisu ukun jong u bahakli tam. Te wangel ulawan ra ka kubor Maria. Syapang kajing wanlong brio jong u Jisu hasla pertai. Ubadai unong panem jong ka pertai. Deleng ba kajing pediang jong Maria. Kajing long bas ngurit bar kajing long bakloy jong ka. Ban pediang ka kubor bawan ra wangel Gabriel. Kabla penuh ka ban long kababidor ban long kami jong ublay. Bat kalah ku ngu bat kale ya kamon jong ublay ha kajing em jong ka. Ukun jong ublay u Jesus Christ ulawan long brio hangni asla pertai langba Maria. Bat langba kajing long bakloy jong kajing pediang jong ka u Jisu ulawan hasla pertai. Bat roywan syong sa ha kino jungi iway pe iway. Ha kajing em jungi ru ko men ko para ngidon kam ban le ikamon jong ublay barabor kumbale Maria Tesuti. Kane sngi burom kapen kan mau ya kajinon kam jungi iway pe iway. Banjai le ikamon jong ublay om ya kamon lojong. Namar kumba kamarek ong kumno kane kelaban long. Hundre wangel ong wat siap ting. Uman simbo kuat un seka sengewe pi. Wat siap ting. Ne ha bakut ko ong hakmi ngolong kaskri try. Ai kan longa kumba mela ong. Ublay utip kamba ke kababha na kabanta jungi. Kumba u Jisu Maria bar u Joseph kile ikamon jung ublay kumjuro mangi ngide banle kumju. Ngidon kam ban sungu ya ublay kumbale Maria kabaka sungu ya ublay ha kajing im jongka. Kadap berbor daga jing sungu daga jing ai tilut ha ublay. Ngidon kam ban sungu ya ublay na kabanta kajing it ba kajing isne jung u. Ba daga jing it ba kajing isne ba klamput jung u. Ulawan kenang syakane ka pertai ban pen imingi iway pe iway. Man la uway pa uway nangi la thau hakadur jong ublay. But daka baptisma ngila klalong kikun jong ublay. Namar kata ngimdai ban pentuk bria ya ka jong long kun blay jungi. Daka ba ngile kikam kibas niu lane ngile kikam kipop kisang barok. Ngidan kam long ki atyar kibas nurit hakikti jong utrai kumale Maria. Ban ailat ya ujusu ban chung sa ha kredno jungi kumbale Maria. Bat ngin ong barabor hooj ya ublay ha kajim jungi. Hakikam kijam jungi bangile man kasi kan mau barabor ya ublay. Namar day ublay balong katulong jong kajing em jungi. Nginan kamru ban pet ya kanuksa babha jong Maria. Kabadap da kajinget bas kem ha ublay. Kasyanya berka ai tilut berka ngu kaku ngu ya ublay ha kajing em jongka. Da kajing ku ngu jongka ya ublay mangi iwi pe iwi ngayo ya unong pen em jongka pertai. Watla kaya kendu sibun ba kijing jinjar hendrei ka ai tilut ya ta kijing ha utrai. Bat utrai usong usa rangkar berka. Bat ukrisyan neka uyarab lam neka. Wat pedeng kajing cibun ba kajing ba maka kaya kendu. Berkumba kelaong hoot kelak pediang ya kubur jo angel hadu bukut kalek sisai kamon jung ublay. Kumta kuhmen ko para. Ha kani ka ayom len. Nginile katlak karyai. Ban kiar ki ba pensusi ya ublay. Ban kiar na ki kam ki basniu baro hendrei ngin penbun ki kam ki ba baha. Da ka ba ngiwan sajan kak sya kayu kres bakuat. Ngin pule kak ye kaktin jung ublay. Ngin le ki kam ki babha. Ki kam ki ba ublay usu baha. Bat ukwa ngi iwe pe iwe mangidi ban le haba ngile ikamon ko jung u. Ngidan kam man ikir pang
ya une ujisu ukun jong ublay bowan long brio hangne slaw perthei ban pan emengi but ngedun kamro ban ye ya ki para brio kumba ublay lo thau kerpangi iwei pe iwei ko men ko para utra Jesus Christ ngidwai hakane ka mas bakhuj na ka panta kane ka jingi ban ye ya ublay ni kong ban kan mau boro-boro u ban chania teli telan ho wada preng ge jing jing jar ma unsa shimti porangi ma unsa shan borengi ma unsa rapingi bat kumjuro ngin pan ka jinga saidlam jong kamara thisti bukhoi kanya saidlam na ka bata chungi kanya saidlam na ka jing chungi kanya saidlam nam ta yin ki sam chungi enero yo Jesus Christ Jinam lai jinam amen. nginya